Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ka Mawkyrwat Local Taxi Association hapoh ka jingïalam jong u General Secretary u Bah Khrawbok Snaitang ha ka 8 tarik u Rymphang 2021 ka la shim ïa ka rai ban pynlong da ka jingïashong kyllaiñ myngor ha ka 9 tarik u Rymphang 2021 ha khmat ka ophis treikam jong ka Deputy Commissioner ka South West Khasi Hills District ka ban sdang ha ka por 1 baje nohphai sngi kum shi bynta ban pynsngew sha ki tyndong shkor jong ka sorkar jylla halor ka jingdawa ban pynhiar noh ïa ka jingshim khajna na ka petrol bad diesel bad kumjuh ruh ban map noh ïa ka khajna tang 25 na ka shispah na ka daw ka jingbymbiang shuh ka kamai ka kajih ka jong ki ha kine ki snem kiba la dep na ka daw jong ka jingwan lynshop jong ka jingpang khlam Covid-19. Ha kane ka sngi, ka seng ka la shim ruh ïa ka rai ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jingtalasi bad ka jingkhynra ha ki bynta bapher bapher jong ka shnong Mawkyrwat, na ka bynta ban peit ngor ïa ki kali jong ki riew shimet kiba shim kabu ban kamai be-aiñ bad kumjuh ruh ïa ki nongñiah kali kamai kiba ïaleh pyrshah ïa ka rai jong ka seng, kaba dang ïai bteng ban ïashim bynta ha ka jingsangeh kamai kali kaba khlem pud sngi ba la khot pynlong da ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles ban pyrshah ïa ka jingshim khajna jong ka sorkar haduh 31% na ka petrol bad diesel, kaba la ktah haduh katta katta ïa ka kamai kajih jong ki trai bad ki nongñiah kali bad khamtam eh ïa ki paidbah nongshong kali. Pyndawa na sorkar ba ka sorkar mynta kan pynhiar dor noh ïa ne petrol bad hajuh ha por kan ïa map noh ïa tax. Namar phi ha une u snem 2020, baroh shi snem naduh mynne March haduh mynne shi khlem da shoh kamai bha re namar ka ïong ktah ïong ane ïong pang Covid-19. Te shi sngew ba ka long nga bu jynjar haduh katta katta shi bu shin su ïa tax namar ba shi khlem shoh kamai re hynrei ïa tax shi hap bun su kajuh. Te shi kyrpad ïa sorkar ba ka kan sngap lem ïa ïong eh ïong khia ïong chon ïong shi. Namar lada ka sorkar ïa shi ka ong ma ïa pynku la jong ïa bai kali ruh kan eh ïa shi ba shin pynku namar ba ki passenger ruh ki pdiang rehta bad ka long nan ka ïong ñion biñ ïa passenger. Hynrei lada ka sorkar ka pynhiar dor ïa petrol baroh i mar i mata nga ngeit ba kin hiar dor. Te halor ïong ane khnang ba kane kan long ka message ïa sorkar Meghalaya baroh awi ba sngewbha ban pynhiar noh ïa ne ïa dor ïong ane petrol bad hajuh ha por ban map noh ïa tax la kumno kumno, 25% lane kumta hi 20, 25% ïa tax ïa kaba shi kwah ba namar shi lah ban khia palat ïong su. Te shi kyrpad lyngba ïong ane por ba shi hap ban ïa shi mynta bun ïa khih. Te katba ka sorkar ka ban ai re jubab ïa shi te shi hap ban ïa pteng ïa khih da kaba shi shi mynta lang ïa bad baroh shi Meghalaya ïa ne ïa khih ong i local taxi bad baroh i commercial vehicle. Bad hajuh ha por na liang ong shi shi long meeting kata hi ne shi la rai ba lam step a sngi shi ai lad re kali private bu kin kamai sahuh kumba ki la leh hi ne saw sngi bu la dep. Te shi la rai ba lam step a sngi shin hap phah i volunteer ha man la wi pa wi a lad ba ta ki paidbah kin wan ha chiaw hynrei kin dei re ban wan da ki kali kamai hynrei lada ki wan kin wan da kjet lane kali la jong private ïa ta shi la re bun khang ïa kali la jong. Hynrei shi ñiew kan ka rukom ban pynhiar la tyngka de ha shi shi sngew kaba ka bad myntoi re ni. Shi nang pyrshah ïa ne. Ba lam nam nu phi dang da pynhiar duna eh wa ka mut 10 tyngka. Kata ka dei ïong kyrpad ïong shi. Hynrei nan la ka kyrpad a sian hi baroh awi de shi bun pynhiar 25%. Te kane ka dei ka message sha ka sorkar na ka liang jong ngi baroh lang u paid jong ka Khasi Jaiñtia bad Garo hi kajuh ngi ïa shim lang kajuh ka jingïapyrshah. Te mynta nga ai kane ka message sha ka sorkar ba balei ka sorkar ka khñion beiñ ïa ngi ki rit ki ria, bad balei ka sorkar ka shim tax kham bun na ngi kiba duk. Hynrei na ki briew kiba heh spah, kiba don ka spah ka phew, kim nym shim ïa kita ki tax. Namar phi la i ba ki kali kamai hapoh ka jylla ka jong ngi ki dei tang ki rit ki ria ban ïanujor bad kiwei. Hynrei haba peit pat bad kiwei pat ki liang kiba dei kum ka kiad, ki sikret, ngim tip ka shim katno ka tax. Hynrei na ki local, na ki driver kali, na ki trai kali ka shim tax, ka sorkar ka shim haduh 31 tyngka na ka 1 litar. Kaei ka daw ba ka sorkar ka shim haduh kata ka tax na ngi ki rit ki ria? Te mynta pat ka sorkar ka long ban shu pynbiej lane ban pynthame ïa u paidbah bad kumjuh ruh ïa ki driver jong ki kali kamai bapher bapher, ba balei phi pynhiar dor tang 2 tyngka? Phi shim ïa ka tax na ngi ki paidbah, la kumno kumno phi dei ban shim mar shiteng na ka 100, ka long 50. Hynrei mynta pat ka sorkar nga ïohi ha kine ki khyndiat bnai ba la dep, khyndiat sngi ba la dep, ba ka ong ngi shim tax ïa na ki local taxi lane kali kamai, ngi shim tax na ka petrol na ka bynta ban siew ïa kita ki nonghikai SSA. Hynrei haduh mynta katkum ka jingïohi bad ka jingtip ka jong ngi ba ki nonghikai baroh kim don ïa kata ka jingïoh tulop kaba biang na ka sorkar. Te ngi pynrem jur kein ïa ka sorkar, balei ka shim tax na ngi, hynrei ha ki nonghikai jong ka SSA pat kam pat shim, kam pat ai ïa kita ki ka bainong jong ki nonghikai. Te mynta ngi kyrpad ïa ka sorkar, ki dei ban duna ruh ïa kane ka, namar ba ngi don ha u 2020 ngi don ïa une u COVID-19. Te ki driver baroh ki la ïa duh nong haduh katta katta namar ba kim ïoh ban ïa bylla ban ïa sngi. Namar na ka shi taïew ki ïoh ban kamai tang lai sngi namar ki ïa ïaid da u odd bad u even. Te hynrei na ka jingkyrpad ka jong ngi pat ba ka sorkar ka dei ban map kein, la kumno kumno, kumba u ong u General Secretary, na ka 100 ka dei ban ot noh kumba 30% ei ei.